Nga Bah Bonnie Rai da ong kai. Phi candidate jong ka Rambrai Shnong Khasi MDC na ka Voice of the People Party ryngkat ki nongïalam jong ka party na Rambrai Shnong Khasi mynta ka sngi. Wan ne ngi ai khublei Christmas kyrpang ïa ki nong Rambrai baroh khoit kiba dei ki para thaiñ ki para shnong ngi man. Te bad ngi da ai khublei kyrpang ïa khamtam ki paidbah jong Rambrai Khasi kiba la ai ka kti kamon kti kadiang na bynta MP election mynhynnin kaba la shu dep shen, kaba ngi la ïohi ka vote kaba la ïoh pynjot ïa ka party nangne ka constituency ngi man mo, ka dei ka shnong ngi man Khasi. Ka ong ka trai shnong ba muluk ka constituency ka ong ngi man te na ka liang ka party bad nga hi ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa phi ki paidbah. Phi dei ban bat skhem, ngi dei ban pynskhem ïa kane ka vote lehse kaba ngi la ïoh lane ngi la ai ngi la sngew ba ngi sngew trai ba kane ka sienjam lehse ka dei ka sngewkhia ngi wan kum ki trai shnong trai constituency ba ngi sngewthuh. Lehse ngi dei lah ban ong ba ngin pyrkhat ka kumne mynta lehse bun bah ki naduh ki longkmie ki longkpa mo ki em na ki shnong pher pher ki shnong pher pher la ki long hajan ne tngai ruh hapoh constituency lehse ngi long jar jar ngi em na la jong ka jingskhem la jar jar. Lehse ngim dei ban kat apply kane ngi dei ban shim lehse ka jingsngew kit khlieh namar ka lawei ban kti ban ka ri. Te na kata ka daw nga sngew ban ong kane ka khubor ban phah ha phi ka long ba ngi dei ban bat skhem ïa kane. Namar ka jingïaleh ka long ba la ïoh la dep wei sienjam ïaleh namar kane ka election lehse ka MP. Namar sa kawei pat ka election ka sa wan shen lehse ban thymmai 2025. Kawei dei election lehse ïa ka pat jur ïa phi ki nong Rambrai baroh khoit ba pynjot ïa u MP jong ngi ïa ka jingpynjot ïa u burom ngi nga kyrpad ba ngin nang bat skhem ïa kane ka jingsngewthuh namar kum ki paidbah jong Rambrai ngi sngewthuh ngi la shai ngi la sngewthuh ïa kaei kaba ka party ka ïeng lehse kaei ka por ka ïalam lehse ka por ka dei ka por kaba ngin sngewthuh noh ba kum ka jaitbynriew ngin ïa ïeng ban ïa noh nang ngin ïoh pas pisa ban ïoh ba skhem ba peit ba ka kut kumba ka party ka ïeng ïa murin ba skhem. Ba sa shi kylla nga kyrpad ïa ki paidbah ïa shakri re sa longwei re. Kane ka dei ka kam ka ong ngi man ka constituency ong ngi man ki paidbah. Hai pynskhem ïa ka mut pyrkhat ngi baroh kum ka constituency kaba ngi long shi para doh shi para snam shi para thaiñ para dong para shnong. Khublei shibun namar kane ka Christmas ba suk mo ngi ai.